Shubor nakaslem jong Ndsa Hima. Kajing kai qualifier ka Beningkong jong ka Super Division, ka Lympung kai football Ndsa Premier League Football Tournament Arhaja Apusau Arhaja Apusan, hapadeng ka pendeng rei SC Persha ya ka Mawlarshong SC, keralong shisha kajing kai ka ba itnat. Bad kabala penhun ya ki babon ki pat riu football jong ka than nong ston. Henry hadu bakut no jong ka jing kai ka kenhun kai jong ka Mawlarshong SC kala yo ban Rung sha ka final jong ka dia ka Lympung mentang samoy. Kanam tam bat kanam job jong ka Mawlarshong SC kalawan hadin bakalala ban pelim no da saw gol lalai gol ya ka pendeng rei SC lengba ka tie breaker kata hadin ka jing khat damar shi gol ha ka jing kai qualifier ka Beningkong ka balalong ha ka khat santrik menta ubanaya yong hamadan new nongston shu wat la ka pendeng rei kalama no ya ka nam rem ha ka te ka jing khun henry ka ni ka kanhon ni le kai kadang yo biang ya ka lat ban khun ban yo ban Rung sha ka final jong ka ni ka Lympung ha ka ba kan hab ban khun biang ya ka qualifier ka baar persha ya ka team ka ba job na ka jing le kai eliminator na ka lang ka football committee ka Ndsa kala pentip ba ka jing le kai eliminator ka balong ha padeng ka saulat SC persha ya ka Nongston FT jong ka Super Division kan long biang ha ka khat do trik mentau banaya yong ha ka por ar baje no phai si hamadan new Nongston. Hello. Banyak klik deh, menjaga deh. Karu lebih banyak kita tu kita jadi chim pasien ada chong kai chiang le no ya mara jini chobol jini Cakap haji Nggak pun ya. Boleh itu long. Mengapa? Kejat kau. Maaf nak cek tu akor video lah.
nhiều hết có dùng đấy mà mình không hiểu bên sau vô lũ tôi con chào buồn chứ cái con nó hiểu sao Đằng này FC thì chúng ta ý con thì Rung đấy nhỉ gần dần thank you so much. Mas tu pavia tá